Meghalaya State Disaster Management Authority kan Pynlong yaka state level mock exercise haka arpau Tarik Lber nadu Khubor khandai shiteng menstem bat kani ka mock exercise kan long lang habaro ki district jong Khuborjylla Meghalaya. Kajing Pynlong ya kani ka mock exercise kadai kumshi benta ban penkre lada wan ujumai ubajur kajing knyu hadu ka pra point lai haka Richter scale. Kum kadak ban snok tilang nakaliang ka office DC Eastern West Khasi Hills District kin ya shimbenta lengba ki officer ka district nadu ki pulit ki tenat fire and emergency services hospital ki school ki college ki NGO ki dekhot jong ka yeng dor bar shnong ki volunteer na ki kenhon bapher kum ka Bharat Scouts and Guides Indian Red Cross Society NSS Abdam Mitra volunteers bat ki we ki tenat trekam. Ya kani ka drill in sedang da kajing penpa ya ka siren na ka office jong ka deputy commissioner mairang ban penbena bakaladan kajing knyu jumai. Kumshi benta kani ka drill labu ru iki kenhon yaram ki ambulans bat ki wei kinong yarap kin ya shimbenta bat batha iki pa ba bakimde ban tieng na kajing mensau bat ban trelang bat kajing penbet jong ka district administration bat ban penbet baha ya ka let ka wan jong ki ban light na kajing hakayat ka yeng jong ki kali.